Play phi ki parlok ki parjor sa chisin ha kani ka video bat kren halor jong ka chingjit jongi ya ki MP ka ban salong shen hang ne po jela ka jungi temen ta kumba POE bat latip hakilat pathai kubor na baro ki sen ki badon hapo ka jela jungi kila se ya ki kertong ki jongki long kumu MP uban yasat na ka banta kari bat ka jai bedriu ka jungi hang te hapo parlimen sepo delhi bat sa ka wi pat ka pon ka bang akwa hang ne ban ya kren bat phi bat POE ba kini ki briu baro ki dei ki bat mai batang iwei iba dei ita ibriu ibala ban om ba dei ibarim mo lai no tang ka INC lani kata ka bangi tip kum ka kongres ka ba sebiang na uju ukertong ubala yo bat khat santli ki snem hangte hapo parlimen hadalhi bat yalong kum MP baro kini ki laingut ki dei ki MP ki badang themai ki beng ya ka NPP mo ka parti ka balam khamat ya ka jungi hinrei nan ong ye phi tang kani ka we ba lada pijit ya ka parti henry pila banjit ya kai pat ni pet sha ka komtrikam lane sha kinu ki banta henry ngide ban yaro te ka jubab na kalian ka jumpi kum upai ba pila ban ai lemba ki komen ki jumpi bat yanu ba pi ibit ban pha ya kita ki kertong di mentah kumba POE pengilai yo snow ha ke jingelap election ke jongki lane ha ka jingpin itu itau ya upai ba ya ta ukurtong ujongki lane ya ta candidate uba ki la penyeng na ki parti ki ba pher sepo parlimen syatlhi baningkong bala penbena kum ukurtong uban yale ya ka election sitting samoy na ka benta ka MP dela penbena ningkong da ka parti ka voice of the people party kata ka bagi tip baro kum pai ba nadu long kemi ki long pa ki kon samla ki happy berit kila tip kata kadi baka kerteng ka VPP lani usumbol jong upra te ka VPP kala penyeng dai doktor Batskam Marbo ibadei u profesor jong kani hubi pat ka simbol jong ka kot te kani ka parti kala seyo kertong jong ka da babyang bata uba uriurong ba ubala biang ki kerdan bat ubala biang ki jingmut jing perkhat pat udairu u profesor jong kani hu te parlok hatu pinjit ya i doktor DRL nonglai lani pinjit ya i doktor Batskam Marbo namar kini kide keju bat kay perno tang haki subjek kiba kitre Henry halor jongka tapat bat ka kongres kala sebiang ya ukertong barim jongka ita ide iba Vincent H pala iba de UMP ibala yo bat khap santali kisnem hangni hapo jela jongi bat ilong MP ibala slem naka sing kongres hakisnem kibala le bat nangta ka UDP bat ka HSPDP mau kila penmi ya ukertong jongki ba ta ide iba VGK kenta kumba kipai ba kitip ba iba VGK kenta ide ibru inong ya sai an lani ri rong ba ibala ya sai an ide iri rong ba ibala start bat ibala chang phang bat ide ru ibru inong ya sai an de menta ilakwa ban mi syak khmat lani ban mi ban ya sai naga benta jong kabri unyap trap skum te ila syajit no bat ka UDP kala penbena kum ukurtong ujongka iya ini iba pikwa banjit bat yano pibret kata kasyong haga kiti ke jongpi bat kasyong haga mensim ke jongpi Henry kabang akwa pat ban kren hangne kalong ba ladang jit iya briu kini ki briu baro kide ki babyang bat kide ru ki briu ki baong ban ik ya kejat benriu bat iban wanra ya karo par bat wanra ya ka syong suk chung sai ong ya tang kawi batungin scam kanung rim batungin penjob ton burong ya ulane yau no ukertong na keseng jong kanu keseng jong kane ka jelabi ke jungi te parlo parjor hak share ba like bat subscribe ru ika kum kadak kecing ai mensim ke jumpi khnang ba anang la ban pemi da ki pat ki video haba ya dei ngampat tip ya no ngan rai bat ya no ngan tap mo te sa ai ki comment ki jumpi ba ya no ki babut ya no pipun ki nong but bat ya no ba kendiat ki nong but te parlo parjor paro kuble sibun kuble sejan ya pi iwe te tanggum ta kuble pi